Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Hina kalian ke parti kumbangilah dapman pensno ya kini kemat mau ngila persang manra ya kini kemat jong ke jikidor kemar bang mardi apa assembly hendrai nim simle yolat menyatai namar nisno bakalong kemat ke badon kam menyatai apa assembly bantip kai gadau ba perlong ba kita ki marba mardi akan iga jelaju kit kiu hadukan igani te hendrai kum play sakhi kum to nim simle yolat Hakaba nakalyang jong ka minister beripet yak food and civil supply ula shu ai ke jubab. Lesi kaba klem de yo bangini kren bangini tai bangini kli ke ikadau kaba lapelong bakini ki marba mardi hakani ke jelaju ki dor kat ni kali. Te kum kaseng ni lapan pau hi bangini bodin bat ni yakhi lada don kamani ki te namar kata kanau ni lawan hakani ke caka mata kasi ban pelong ye kali ke demonstration ke sit-in demonstration ke ba shisni bagi labu pon duk spo biji menek bagi sedang bat ke ban kut sang biji kum kadak ban penpau ye kata ke jing snow khia ke jungi ya kali ke jing kiudor ke bala palat pot ke bala kata ya ki baduk ki basuk hakani kari ke bi ke jing de lamar kata kadau ngilawan ban pelong ye kali ke program hakani ka caka dan kita try ba balai try yang biang ditang sepuluh aja lama kelia kador katam bet try kei try kadau hi kata kadai ke wena ki jingkli ke bangi kwa ke jing saban kli na ka sorka kei ke bapenlong kata kadai ke jingkli ke baka sorka kan haban jubab mo balai ka penong ki marba mardi makan kiu bat dena kata kadau ngira ikan ikamat ko assembly bani bani kren bani ban pensngo kata kandai kawai ka daw ka baka sorkar kalabanan ilatik lupa hi baka sorkar kanong baka jingkiudor jongki marba mardi kandai namar ka jimbam don ka lintiran tenre ngi nim i ba kata kandai ka daw ba hoi kalaban dei kawai bat kanumla pat banlong ba ka jinge pher kanong hadu jan kum ka do masi kadok masih hapo dimapur kapoi lai spa tengka hangni hendru spa tengka san spa tengka hendru spa lajan arsha ha tenrei ladangi pai sagajing kiu dong kador jong ka kiu jong ka mo jong kadok masih kajing kiu dor jong kadok masih nyimla aban len kadai namar kajing kadok masih kajing bam snap jong ka sarkar ya kajing ut jong kinong khai masih bat ki nong de masih kadau hi kalong kadon ki wei pat ki daw yemla ban len ba ka jelami khalia ka sakhi ki pat ba jong ka jelami khalia ki sakhi ya ka jingbon ki khodop lum khajna kidon ki khodop lum khajna jong usim juga district council ha nangta ki pulit ki beyeng lan ki beyeng hakilinti tikidon shibon ki daw liasi ki ba penlong ya ki marba mardi ke jing bikin kiu dan dei namar tadang ngi kwa ne keren baka sorkar kan wat bat kan ai bat la ka sorkar ka ong komopi baka de naga railway kadiban I think daki statistics kadiban I think ya ka price ban nujor ya kita ki wi pat ki jela kumno kumangi ngila persang ban le yele apo Mizoram ke ke baja Mizoram ka dor kadang khamtat ban yangi hangdi ko Dimapur kadang khamtat Assam kadang khamtat bat ka wiru ka bangi ngilngo kalau bangi kren ni ka jingkiu do pi ngi snow snei ki nongrep haba ki di ki marep ki jungki bun sin ki di hakador ka batat dan hato mangi kum ginong bam ngi jio mo hakador ka batat abangi thiet pat na yodo pi ti de na mar ka daw abangi pai si ginong rep ki jingi ki sa khnyat ki di hakador ka batat kat mangi pat kinong ba ngi haban thiet hakador ka barem ti de namar kata raw ngi wanra ye kani ka mat bangi ni kren baka sorka khnang baka tanat ka ba pe ka food and civil supply kan shim khia ban pintikina namar ke ka bangi ngi shambat ke ka bangi ngi la kalong ba kidon ki jat ki mar ki mata ki baka sorkar klabu da ka dor nrei hapo
ka jaka di ka sokar ka shu pendap rukom ban bu ye kita kidor ndai kam don ka jing bu din nagalang jing sokar ti ka daw tun rahi ka dei jing fail ka jing bama jo sokar ban simkhia ban te lakam ya ka jing kidor ki marba mardi hagane ka jila ki dei na ka daw ko maong ye pina do sedang balai bangi ye ki dei ka jing kidor kadai ka kamram juga sokar ban tokit kamram juga sokar ban wan bat ka kamram juga sokar ban penbet yakini ki jinge kai ga daw ko ba pelong ba ki marep kin sha khnyat ha ka por ba ki nong rep ki di kai ga daw pat ka ba pelong ba mangi pat ki nong bam ki nong thiet ni hap thiet ha ka dor ka barem kadai ka kamram juga sokar ban tokit bat ban pendu ya kita ki daw ki bonra ya ke jiki dor ha kamar mamar di solusi ada ngipet yang ni ka sarkar ka bamenta khamtam ha ka dorba ki ka ying dorbar ka di ka ying ka bangin tai ki jinge mo kom ki parti ki badan hagleng persyak khamtam dari pipet ya ke jingsha ka ying dorbar ka di ka ying ka ba ki diang persyak ki di benyo ya kala ka ba khambun ban ya kret ya kimat ki bakta yu pat ba nama di tang ying dorbar bakum ki dong dalam juga yang persya ki emeli juga yang persya ngilak banra ki mat media upai ba ndai kai ba PPE hakani ka jela ka jing hakani ki kendia snem tolong bayar kata ka bentang jong ki yang persya lakni no ada ki badan hakal yang sinsha baro ki emeli ki badan hakal yang sinsha ki bayaro ya sarkar ki wan raru pali ki jinge hakmat juga sarkar apa kila don ka sarkar kila dei bensu ya kendu ya ki minister ki badai pe kita tanat kila dei bani kendu chief minister pali pan hapan banwa dikani badi ko wi ka jing persang ban khangla ya ki emeli juga yang persya but ka jingle ka jong u shongknor hakani ka kinti ka bladap ka phalang shatai ki ka ba ladai ban smuthu ka ni ka mat naman yo ka mat ka badon kap mo kela do speaker ko pinian itu sisa bagani ka dei ka mat ka badon kam mo jong upai ba ka dei ki issue of public importance ula dei ban ailat bani kret ya kani ka mat kanang bangi ngini yo bani tai bat ba uta u minister u bajubab kam tum kamat bangi tai nei mentau ni u minister lawan u jubab lu pakai jing pakai jing department ban batai kita ki sin jam ke baki kelale si ke baylat pakai ik bangi ya tempo haka jingim ke jingimo ka dor kamur ka bangi ya wat ka bangi ya thiet te dei namar kata ka daw kala penong ini bangin hak pan mi komentar kasi